Ko hynmen ko para ba ïeit ha u Jisu Khrist. Haba ngi pule Gospel jong u Mathaios ka lynnong kaba 7 barabor, ngin pyrkhat don aïu ban puson hangne ha ka Gospel jong u Mathaios ka lynnong kaba 7, ka dkhot ba 7 ter ter 17. Haba ngi pule, mynta ngi la ïohsngew bun tylli ki kyrteng. Ngi la ïohsngew tang ki kyrteng hangne. Te don aïu ban puson hangne, bunsien ngi pyrkhat. Haba ngi pule ka Gospel jong u Mathaios ka lynnong ba 7, ngi la ïohsngew bun tylli ki kyrteng, ngi la ïohi bun ki briew hangne, naduh Abraham haduh Joseph lane Jisu, ngi la ïohsngew. Haba ngi pule ïa kine ki jinghiar pateng jong u Jisu, don katta katno ngut ki briew ki la im ha ka pop, ki nongpop. Lane baroh kine ki briew kim pat im kaba ki jingim kaba khuid, kum u Rahab, Tamar, Ruth, ka tnga jong u Uriah, David, Judah. Kine baroh ki la im ha ka pop, lane ki la bakla, ki la leh ki pop, lane ki la pynkheiñ ïa ki hukum jong U Blei, ki la im ha ka pop. Wat lada ki long ki nongpop ruh, U Blei u la jied kyrpang ïa ki. U Blei u la jied ïa ki. Lyngba kane ka Gospel mynta ka sngi, u Jisu u dang ong ïa ngi, u Jisu u dang pynkynmaw ïa ngi iwei pa iwei, U Blei un sa pyndonkam ïa ngi iwei pa iwei na ka bynta ka mission jong u, na ka bynta ka kam jong u. Bad kumjuh ruh ka jingkha ïa u Khrist ka pynkynmaw ïa ngi iwei pa iwei ba u Jisu u la wan na ka bynta baroh ki briew. Ym dei tang na ka bynta kito kiba im kaba ki jingim kaba khuid, ka jingim kaba thymmai. Ym dei kito kiba kohnguh barabor ïa U Blei. U Jisu u la wan na ka bynta ki nongpop, na ka bynta kiba khuid, na ka bynta kito kiba kyntait ïa U Blei, na ka bynta kito kibym ngeit ha u Khrist, ha U Blei. U Jisu u la wan na ka bynta baroh, ban pynim ïa baroh. U Jisu un ym ïehnoh ïano ïano ruh. U Blei un ym ïehnoh ïano ïano ruh. Te kaba mut, wat lada ngi bakla, wat lada kine ki briew ki la leh pop, ki la leh ka pop kaba khraw, katto katne ngut hapdeng kine ki briew kim dei na ka ri Israel, ki dei Jentil. Don ki Jentil, don ki nongpop, don ki nutih. Mo, hangne ha ka jinghiar pateng jong u Jisu. Te lyngba kane ka Gospel, u Jisu u dang ong ïa ngi, u dang pynkynmaw ïa ngi iwei pa iwei, wat lada ngi bakla, wat lada ngi leh pop, wat sngewsih, wat khuslai, namar lada ngi don ka mon ban kylla kaba mut, lada ngi don ka mon ban im kaba ki jingim kaba thymmai, lada ngi ailad ïa U Blei, lada ngi ailad ïa u Jisu ban treh lyngba jong ngi, U Blei un sa pyndonkam ïa ngi iwei pa iwei na ka bynta ka kam jong u, na ka bynta ka mission jong u. Bad U Blei un kyrkhu kyrdoh ïa kiwei lyngba jong ngi iwei pa iwei. Bad u Jisu un sa wan shisha hapoh jong ngi, ha ka dohnud jong ngi baroh, lada ngi don kato ka mon ban kylla kaba mut. Bad katba ngi don ha kane ka aïom Advent, katba ngi mut ban rakhe ka sngi burom Christmas, sa phra sngi ngin rakhe ka sngi burom Christmas. No, ka jingkha ïa u Jisu la jan, katba ka Christmas ka dang nang jan, ngi dang pynkhreh bha ïa ka dohnud jong ngi, ngi dang pynkhreh ka jingim jong ngi na ka bynta u Jisu. Bad lyngba ka Gospel u Jisu u dang ong ïa ngi iwei pa iwei, u Jisu un sa wan hapoh jong ngi ruh. U Jisu un sa wan ha ka ïing ka sem jong ngi ruh. U Jisu un sa rung hapoh ka ïing ka sem, hapoh ka dohnud jong ngi. Bad u Jisu un sa kyrkhu kyrdoh ïa ngi iwei pa iwei, wat lada ngi long ki nongpop, hynrei lada ngi don ka mon ban kylla kaba mut. Ko hynmen ko para ba ïeit ha u Jisu Khrist, lyngba ka Gospel mynta, u Jisu u dang pyntngen ïa ngi iwei pa iwei, u dang ong ïa ngi iwei pa iwei, wat sngewsih, wat khuslai, wat duh jingkyrmen, wat duh jingngeit ha U Blei. Namar wat lada ngi bakla ruh, U Blei un sa map ïa ngi lada ngi don ka mon ban kylla kaba mut, bad U Blei un sa pyndonkam ïa ngi iwei pa iwei na ka bynta ka kam jong u. Ha kane ka Mass bakhuid, to ko hynmen ko para, to ngin shaniah tylli tyllan ha U Trai. To ngin ngeit skhem ha U Blei. Bad to ngin aiti ïa baroh ki pop jong ngi ha khmat U Jisu. Bunsien hadien ngi la bakla, hadien ngi leh pop, ngi duh jingkyrmen, ngi duh jingngeit. Bad bunsien ngi ïohsngew ki briew ki ong, U Blei un ym map ïa nga, U Blei un ym pyndonkam ïa nga, namar nga la bakla, namar nga la leh pop. Haba ngi peit ïa kane ka jinghiar pateng jong u Jisu, ngi la ïohi bun ki briew ki la im ha ka pop. Lehse ma ki ruh ki la pyrkhat, U Blei u la isih ïa nga mynta, U Blei u la kyntait ïa nga mynta, U Blei un ym pyndonkam ïa nga naduh mynta, U Blei un sa pynshitom ïa nga. Lehse ma ki ruh ki la pyrkhat, hynrei haba ki la sdang ban kylla kaba mut, U Blei u la pyndonkam ïa ki iwei pa iwei. Bad u Jisu u la wan ha kane ka pyrthei ban pynim ïa ngi baroh. Ha kajuh ka rukom, ko hynmen ko para, ngi ruh ngi ïohsngew bun ki briew ynda ki la bakla, ki leh pop, ki sdang ban im ha ka jingim kaba sngewsih, ki sngewsih, ki ïam. Bad ki duh jingkyrmen, ki duh jingngeit. Hynrei U Blei un sa pyndonkam ïa ngi, U Blei un sa kyrkhu ïa ngi, U Blei un sa map ïa ngi iwei pa iwei, lada ngi kylla kaba mut, lada ngi ban phai sha U Blei, bad U Blei un sa leh ïa ki kam bakhraw lyngba jong ngi iwei pa iwei. To ngin duwai ha kane ka Mass bakhuid ba ngi baroh ngin ïoh kato ka mynsiem ban aiti ïa baroh ki pop. Bad to ngin ailad ïa U Trai, to ngin ailad ïa U Blei ban treh lyngba jong ngi iwei pa iwei, ba khnang ba ngi ïoh iwei pa iwei ngin ïoh pdiang jingkyrkhu, bad lyngba jong ngi kiwei ruh kin ïoh pdiang shibun ka jingkyrkhu. To ngin duwai na ka bynta kine baroh katba ngi shim bynta ïa kane ka Mass bakhuid. Ngin ïaroh ïa U Jisu Khrist.